Kalong shisha ka jingkamen ka bakrao yi pai ba nongrep ka nongpo kutonsi bat ka Bhoi hi baro kawai ha ka bada ka jingsim kiao ameli ka nongpo ba meral bon cm kilayo laru ban Pynpaw ki Jingeh ba kum ki nongrep ki yakando ha ka ni ka jingkun persa ya ka klam covid-19 ka balakta shisha ya baro ki nongrep ki bla shem shitam man pinya yo ya ki marrep ki ba kipenmi na ka kamrep ka kamryang kani ka ji olat ki nongrep ban Pynpaw ki Jingeh ba kum ki nongrep ki yakando ha ka bai de ba ka kamrep kamryang ka de hadien ba menta ka sngi ki la panlong ka program ban ya mir chingmot apreng ki nongrep ki officer kata agriculture but horticulture ha ka badon lang ru menteri kata kamrep uba bante doling do but ru ameli kanong po kutonsi ya kani program yamir jingmot halor ki Jingeh ki nongrep lapanlong ha district library auditorium hall nong po ha ka ban halor ki officer nak kata agriculture but horticulture dan lang ru menteri kata agriculture u ameli kanong po rengkat ki pai nodam dari Bhoi kumbala ban sungthu ya ka jala ga jongi khamtam gari Bhoi district ka de ga district ka bun bhagi nongrep ki wujupun mi ya ki jhur ki jhap ki wujupun mi ya sansar using ki wei ki jingthum ki ba ngi ya bam de na ta ka daw ya ki Jingeh jongi nongrep hi ka de ka fokus ka bangi jubudin hina ka por sa ka por bat ru khamtam ha ga ni ka por bogadon ga ni ka lockdown ki nongrep ki jongi ki don shibun ki Jingeh dengan ayo ban ya kendu ki seng nongrep ki IBCS ki beper ki association beper ki lawan bani kendu yang ha ka ba ki la peni lagi jongki Jingeh ki jongki kumno bandi ya kini ki marrep ki jongki kata di Jingeh ka por lockdown kumbala am sutu wat lah gi por belum normal mansuaru ka Jingeh jong nongrep ka di ka bah Khmat ni sutu nagaliang jong ka agriculture department horticulture department ki lairap sibun jandre gani ka bangi kendu mendak sengi kalong nalor ban budin ban nang kampan bahai ki Jingeh rap jong agriculture department kila yo alat ru ban ya keren kumno ban pe ya ga yo ka hat ha ni ka por lockdown te nagaliang jong a hi kum nong mi Khmat jong ka ni ka dong ka than ngaso ban ai khubli kerpang ya i sa honorable minister i bante dor lengdo iba DP yang tenat kerep keriang yang jingla kloi ka jong i ban ngan confess ha ka ni ka por bang 4 julam agriculture minister ban wan dalade ban lap da lagi jongki Khmat ban yo sungo da lagi jongki skor hadu ha ground ban ikendu ya kini ki perlok nongrep jongi ban yo sungo yi Jingeh ki jongki badru ha gejuk ko por ban thau ye ki lat ki lenti na kam da ko ban yarap ki nongrep kani gede ki inisiatif ka ba khamnyar ka bangin i te na kaliang jongang ai ki Jingeh ro i bat ka department ke jong i ya ka sincerity dedication ke jong i bat ngilayo ban ya phliu jingmut ban na kaliang jong i lem ber ki nongrep ngilayo ban persungo i bat ki officer jong ka department kumno ban la ban di ya kini ki marrep mentan ma kumbar sutu ngan ai pi kan usai ka sok trun mentak la de ka por ban penmi ka sok trun na ka dong ka than la kumno ki nong pedon kam ya ka sok trun pok ka jala ki don tang kumba sau po do san po persen ha kini ki dong ki than ki ndre ka babun ni ka sok trun ka le sabar jala kum cha asam ba chri ki we di ki jala jadi nak ta ka daw kham tam ni por lockdown kumno ban yo ai gilat ki lenti tenaga liang jong isa ila de pensyai bat ki officer kumno ban thau gilat ki lenti bengila ban salan ya ka sok trun sabar jong jala ha ka ju ko por le yo ban ya kren nam ta gi marrep ki jhur ki jeb nang ta ki jingthung using usinsar la terpat bat ki jingthung nang ta ki Jingeh ki bagi nongrep ki ju kendu na ka por sa ka por la persang ban address te ke jing kerpat ke jungi ki pai ba nongrep jungi ka dong ka thanru bang sobha ban ai ke jing trelang bat ka agriculture department ka horticulture department bat ngi scam basuki ngin sala ban address ya kini ki Jingeh la sakhiru halo kani ka Jingeh da ka jing Pynpaw por thei ki nongrep ba kilai du nong kum ha ba punya yo ya ka kai bo sotrun ba ki nongrep ki penmi bon nari Bhoi ha ka ba baro sikata ki punya yo sabar ka jala khamtam sa ka jala asam ba nadu bodan ka pakhang sinong ha ba kran ha kani ka singin na kaliang ba banti do lingdo menteri katana agriculture ong ba kum menteri sarkar ba pe ya kamrep kamryang unsa simkhia ban yarap i baro ki Jingeh ba ya kendu da ki nongrep khamtam ban punyo no ya ka gold street kabladon kambha ka Jingeh kendu bat kini ki nongrep ki joni kadai namar bagi ne ki seng nongrep ki boper ki badan chagni ka than ki kwa ban kendu ki kwa ban suthu ki kwa ban tip don ne em ki lat ki linti ki Jingeh rap ne department te popli kum ki nongrep ba ki kerpat dia kata lingba ia meli tengah ngasu ka badan kam ban kendu ki bat sngap ha bangilong kum ki nong mi Khmat i bangin petlem bangin sngap lem ya ka Jingeh ju bai ba te dei na ta kada bapelong yang i mengindan dia katuka interaction program bat ki kabangi yo ban yo sngo ya Jingeh
ke jongki bat ngilayo ban pensyai ru abai dei bat karokom trikam jong department kata kalong ke besutunan bat ngila island iki Nongrep ru bat kila bu sisa iki jingah jumut ki besutunan bat ngangit skam banangis Khmat lingba ke ni ke Jingeh trelang ke jongi kum ke department kum ke sarkar bat kum ju ke local assembly bat kini ki seng Nongrep bat ki Nongrep ki jongi bai kan long ke jingan toy hagdin abot ke bat sawan kum bangila ale kini ki por ke balale no play itu ke lockdown kum tu do bot rekam kala don ke Jingeh ki Nongrep ki jongi bansalan ni ki mar ki mata te kum ju khamtam ki Nongrep sotron begini yo bansalan yang kamar jong ki sabat in isu ki karpas bagin ya keren ru kum bangila de keren mencoba ki nongyalam bat ki minister no po ka sarkar Assam bakin ya don ke Jingeh penbaik lang bat ka department bakin sya da kanu kalenti begini penbaik bakin yo ban kit yo ni umar bakin yo ban salan jete dan ni magithiru bakin wan kit nang ni kanum don Jingeh kan ni lingba ke jing isu ini ki karpas ke jongi nakaliang ke department ko mangila le lang iki wei ki Nongrep ki ba khai ki wei ki jur ki japru in le lang kum ju iki nong yakini ki Nongrep jongi ki Nongrep sotron director undala de sign la de isu iki unsapha iki by mail ne by whatsapp ufa apo ki officer kin sa isu yaki karpas ki Nongrep jongi kim dan kam man le shiru shishlo kan num dan kam ban jenjar ki ban shiru shilo pi kene gre kencuk ke pemerintah bangi sutu syah bangi don kam ya cold storage bat kene nak yang department kila walk out dia kene bangin haban sna de ki yo kat kum ketuk ak bangi la de pas po assembly mana kene bagin don lang ki cold storage kin don lang ki godown ki babiang nak benta bangin bu ki mar yang ki sok ki pai ban lai nak jingput nak jingdu nong joki Nongrep kene ka bangi ngilai keren bangi lai penbet bat ngihap ban thorong epi syaka sarkar India bukan yarap lemingi nak benta ban snai ni yo bat kabai dei cold storage lagi ni tu pi kedai Khmat bangla perkhat bahan mangila don kam sisa kapor kala i matangi don kam cold storage ban yarap ban bu ki mar ki mata khamtam ki mar